kumnu ban le bangin champang ye ktien ga jong blai kidon shibon ki bru kini kisi ki prok bi jinga ki ba habangi pule ni ktien jong blai ngimla man champang ka oi kidon ki kentien mo kidon ki khot bible ki ba keren shai ki ba keren shai kidar mo ki ba habangi pule ka keren bai darak engi war keren sniu wale kata kidon shibon ki khot bible ga bogum kita ban don ro ki parsi mo ki parsi ki ba Jesus Christ ukren ki bangim singau thu kidon shibon na ga ktien ga jong blai mo ka bangim la man singau thu ki prok ki bi jinga ban champang ki ktien jong blai kalong bron kaming ip hadu kata oi ngam la ban ong ipingi ba hoi ngala champang lut ki ktien jong blai baro mo kidon shibon ki skri ki jong blai ki ba krau ki ba ngai singap malagasngi malagapor haba ki kren ki ktien jong blai ki kren pensyai ka kedar ngada singau thu sya bat kidon ro shibon ki biru mo hari ni si ki ba haba ki pulei ka ktien jong blai kim singau thu ki ktien jong blai haba ki kren ro ki syukren kim singau thu e ka ba ki kren hari ki prok ki jinga ngangan oi phi ni ka por balai ngim la man shapang ye ktien ga jong blai balai ngim la man singau thu e ka ktien jong blai haba ngi pulei ka let's see ba umun se mo khoi padon ha ga jim ga jonga mat ga jong phi let's see ga ta ga jim ga stan jonga jo phi ka pat long ga ba shisha let's see ga jim ga stan jonga jo phi ka long kadang long ta ga do te kadang long tang ha ga do mo let's see ga ta ga jim ga jonga jo phi mo kadang long thli padon Jesus Christ padon umun se mo khoi jong blai po jonga bat jong phi bat kam don ga ta ga jing thrang bat ga jing sliang ya kaban pulei ke ktien jong blai man lagasi kamdan kata ka jing terang ka ba kentu na po jongi ya kaban pulei ke ktien jong blai ya kaban duai man lagasi let's say ba empat don umun sim khoj ha ga jim ga jong phi ki perlok ki bi jinga let's say ban champang ki ktien jong blai kaban kong ka dei ngi ban don ni umun sim khoj jong blai ga don jingi ka dei ngai phi ban khapat ban yo ga jing kha asian ga jing ga jingi kadai ngi ban priang Jesus Christ ban don Jesus Christ bat ka baar kalong kadai yangai phi ban minut ban pulei ka ktien jong blai man lagasi wal adang singau thu e ka ringin pulei ka man lagasi bat kadai yangai phi ban duai man lagasi ban pan mo ya ka jing ben shai no blai la mau mit sim khoi ban pan ga jing start no blai mo kadai yangai phi ban duai man lagasi Pinum la man singau thu dan ban champang ye ktien jong blai tan ga daw ka ba phi la don Jesus Christ ka phi la priang Jesus Christ mo re ka don kam ro engai phi ban dai ya sha namar ban champang ye ktien jong blai ngangani thu phi ki prok bi singa ban champang ye ktien jong blai don kam ban ya sha asnem last name hadin bi ngela priang Jesus Christ gide ban ya sha hadin snem asnem last name south name mat kum ta ta nginum la man champang ktien jong blai oi mending la pedang Jesus Christ la sha ngin champang no abang puling ngin champang ngin tiblut rengangan oi phi ki prok bi cha aga jing skri yo blai ngide ban ya step by step ka ktien ga jong blai ka ong ki khon lung ki di tang ga dut mo ka ktien jong blai ro ka khot mo ita ka khot yang ni bangi de ban di ya ka dut mo ka balong ka ktien ka jong blai ka ta ka dut ka de ka ba suk yo khon lung moi ka ban di ka dut ka de ka ban ka ktien ka jong blai ka ba suk i ban singau thu la ra pipule ki sti baro ki sti ki babon hi ne ki sti ki long ki bangi singau thu mo ki sti na mar ki kren bai direct ta kadon kami ngai phi ban di swara gadut lagi katu kat isnem kadon kami ngai phi ban puli gini ktien jong blai ban puli rangkat ka jingi sya jungi lagi snem hadin nang tangin sapoi ya ka ban bam ja ban bam da ka ba mo ya ktien ka jong blai ngai hadin bangi laya lenti ngila snem asnem lasnem ngila skrio blai ngila pan singo bahai blai nduk khidmat ka bang pediang Jesus Christ nduk khidmat ka bang ngila pediang mau yo mutsen ko jong blai ngila skrio blai snem asnem ngila lech ke jing seng gi babel studi gi jih kai
ngila duai haye ngila pulih kitin boleh man lagasi ngangai la de phile kumta ki produk bejenga la de phile kumta pin se sngot thu menta ya ka tukut khot ka bangam pat ju sngot thu mencham menta ngala sngot thu eka ya ka tukut khot babil ka bangam la man chipang mencham menta ngala sngot thu eka ngakren ni phi daga jing experience ge jonga kidon kit khot babil ki por ge mom chua oi hadu menta ki don sibun re kidon ge khot babil ge mom chua ke bangam la man chipang man sngot thu re mentang ala sengut hu yang kita git khot babil ki bangam la man sengut hu hagi pot bom syua ke bangang nang sedang ban ya lenti ban skri yo juskus kum ta obru bala don yo juskus la don na pleng jupi ki ba thrang wat ki ba sliang mo ki ba kwa man syapang ki tin jomle ke ban kong kolong kadai yang ai pi ban pai yo juskus ban yo juskus ban yo pediang ro yo man sim kho jomle ban pediang juskus haga klimat ke ba mangan pi ke bangi pediang juskus kan mau ngile yo e gasil ge jong mun sem ko e chen cham bat habangi don mun sem ko jong bele kadai ngai pi ban yai lenti de gisnem ban yai sha ban skriu bele ban le chi jing senglang ban pulei ke kitin bele man nak sni ban le chi jing senglang man le chi jing hikai bat ka simpo ngai pi ke prolog we jinga katu kat nisnem ar lai sao san snem ken mau darang mangan pi ngi yai ne kum ta hang tangin ses ngau thu o mentang ala champang tin boleh ala ngau thu itu record la dangim la man champang barok ru re ngin ses ngau thu ngin experience o mentang ala ngau thu igini men chuang am ngau thu mentang ala ngau thu kata ken ka ba don kam ngai pi bangin champang ye kin boleh bangin ngau thu ke kitin ke jong le idon chibun na pedang jonga jo pi ki blok ke jonga ki ba ngilong kerki deh ngilong kerki ngikwa no mentah ngikwa ban champang kitin boleh mentah hadin bagi la pedang yo try hadin chibnai mo hadin stiu artio chibnai ngikwa ban champang kitin boleh mentah ada ngangan ong pi ka jing skri yo juspress kamlong ku ta ki plot mesya kadai ngai ban yai ne ban yai sya hadin katukan isnem dari yai ne ban pulih kitin boleh man le ching senglang jika jikai ban duai dari yai ne dari yai syaru hadin katu kat isnem ki prok mesnga pensai agak cik baju pi kan don gaji kala prok mesnga belum ger